Welcome to my channel. Mynta ngi ïa kiew da ka lieng, nga bad i Hame bad i Mem bad i Maibo bad i Feit. Kumjuh bad u driver ngi ïaid lyngba kane ka wah Krangshuri da ka lieng. Shuwa khnang ba ngin poi sha shiliang. Peit nga bat ïa ka camera bad nga ong ïa i Feit, "Ksoh bat bha ïoh phi hap." Peit i Feit ruh i la lehrain phi ban ïoh ïa ki dur. Peit u driver u la trei shitom khnang ba ngin poi kloi sha shiliang kane ka wah. Bad kane ka jingsngewtynnat ban kiew namar dei ka sien kaba nyngkong ba ngi ïaid da ka lieng na shiliang. Dei ka sien kaba nyngkong ruh ba nga shooting lyngba ka lieng. Peit ka Mem ka la kyndeh namar la jan poi kata ka daw. Nga ong ïa i Feit, peit na camera, hynrei im treh ban peit. Peit nga khie namar nga shu post kai, namar ma nga kmen palat namar nga ïoh ban shoot ïa kane ka video. Peit kane nga sam, nga lehrain ban sap khie ta ka daw. Peit ngan pyni ïa phi kano ka jingitynnat jong kane ka dam ba ki dam ma ha ka por lyiur ki ïa sum hangto. Bad nga shu leh style kumto. Namar nga bakla nga la wan biang shadien bad nga ïaid. Namar nga pyrshang kumno ban ïaid ban long kum model. Mynta nga pyrshang hangne ha jingkieng pat. Biang ne em rukom ïaid jong nga. Peit hangto ruh nga ïaid biang. Nga pyrshang shi pyrshang khnang ba ngan ïoh jingtbit. Nga pyrshang biang te namar nga mut ba shad tang lehrain ba don ki briew. Peit nga ïaid ïa lynti namar nga la mih hangto. Nga ïaid ngan leit noh shato sha kawei pat ka jaka. Phin ïohi ba ngan poi shato jong jaka ba don ka kshaid. Phin i shiphang ngan poi ha ka kshaid. Peit nga la jan poi peit te. Kane ka kshaid long kaba itynnat. Peit kano ka jingitynnat jong ka kshaid. Wat nga ïeng sngewtynnat hangto bad ïa i Feit i play i leh game bad i Hame ruh.